megalayapost.news. Kakasi Jantia Raw Material Suppliers Association hakajungilam ba Thomas Pasa kum Presiden ba Liverpool Carboni kum General Secretary hanan kasisa jan kila penlong da kajungi kendu lang jong baro kinong yalam barkit khot bani kran niyata helor shibun kimat baka association kaya kendu jungi ya kani kajungi lang la penlong hador bar hol pendeng umyong hamairang hakaba kinong yalam barkit khot na kaleng kari kasi Jantia kilawan barchimenta bani kran niyata isani helor kikam jong ka association hakaba ya kajungi lang lapnya daw ba Thomas Pasa leng ba jong kani kajungi kendu lang ka association omtang bakla yekran ye sibun ki kam jong ka association hanroi hagani ka singila airai ru ya ka report jong ka jingtre kam ka association shakinong ilam barkit khot ka association Kumbalapan padu ba Liverpool Carboni General Secretary ka Association ulaong baka jing temu jong kani ka jingelang kalong bani kran halor ka jing jong ki parad khot kum kita ki no shalan mar ha ka jala ulaong ru na lor sibun ki matre kam balapan paw ha kani ka jingelang barka bentak ba khman kalong ban pet kerpang ya ka jing jong ki parad khot kum kita ki no shalan mar lagi de shaki karkhana ni shaka nugu jaka bakim dei ban shak nyot ben ha ka sarkar ni shaki karkhana shimen ngialum kum ni bani kran sungthu parad khot balada don kanu ka bang shakta kum ki no shalan mar ha ka jala gimban se ban kita kilat bani kersan lang nak benta ban la ban pedim jakpo ya ka yeng kesem ong uba Carboni association akaba ka association kan tikli rodan kono no jinge lane ka jingsa ban ben nak leng jongki jaka ki bashim ni kimar but kumbalaya ki meeting ladam menta asli kala urlong dari kam but nak leng jongki secretary ba pol ila dep ban print ni ki ID jong kitu ki kali ki bla kibala dapat penpoi ya ki RC ki jongki sha i ba pol ba ko WhatsApp tang ban penchai ba ki meeting bala dap gil ong ba kinu ki ba kwa ya ki ID ki hab ban penpoi ya ki RC ki jongki sha secretary tang ba inla ban le ya bodon kam nomor ini ki ID ki long kerpang khendiat udan QR code dang tu dada pi scan itu QR code kan pau ka kerteng ba kali nomor kerang ba kan pensuk kan penjana ya kom terikam de ngan IT khendiat di ba pol di bala singkia bai ni ka benda main IT sai nak ni jong khendiat khensuat kerang ba kan udan kono ka jing songthu ba kala halo ka ni benda pun bala benda ka don jing sang dia don lari gini injection injection kamu hari ni factory lari gini semua bapak kita spesifik, penting baik dia kata kepada kau macam dia sekian, dia kata bala kau minum lama, tak. Dan ini cikgu apa? Kita ia tu pulang, kau ke association kulit kau, bah, nada ini tidak ada lagi. Ibu tipsen, pengiru ini keren. Dan ini sekian ada yang juga isi, dan yang juga central body, ban penduk, pendam, ban sekian yang ada yang juga joki. Baterai mereka habis kamu tu jumpa asam tu kadai kiong akatin nongwe kiong United We Stand lane kakitin kajungi kiong teling ini ya kumka asani kada sengu tenat bat kada ai kuble ya baro ki para dekot ki belapoi renti mentaka sengi nadu kinong gitkam jong ka central budi nanta jong ki unit kum kari boy unit ka West Castle District unit batro ya baro ki para dekot ibala penlong ya kani ka singi bat ya kani ka jingyelang ka bajok ha kani ka singi la ya kran ro ya shibun ki benta ha be de bat ki jinge jong ki para dakhot ki baju kit ya kimar babunja balej penhap sha ki jaka penhap la ka dei sigi factory la ka dei hakinu ki jaka penhap da koi ka jingmot ngilayo ban sim mi karailang ba lada don kanu no kajingnya lada kajing syak nyot ben kajing syak nyot jubon haginu ginu ibenta ka association teli kan yeng bat kanira banle yakinu ginu ibenta nak benta ka bha kamiat bat ka kiwirat jong baro ki paradkhat hendiat kong bansu yathu yaki pangilaya kran nilayo ru kanega singi kanega lai putrik ha kabangin yo ban ay ka report trekam bat ya ka report pisa lani finance report jong ka association ha kani ka sigi pamenta baru kabangin sa ay report biang haman la ka financial kajikut jong ka financial year jong man lau snem kabamut haman lau bunai April jong man lau snem ngin ay ka report ti kabasotanat kalong
na kani ka jingilang pajba barok ipradkot kila pediang ya ka report rekam bat kila pediang ru bat sohun ya ka report pisa kabala pensngau na kami HBD bat ka jingyo ya ki donation la ki senyang jong pisa bat ru ya ki jinglut di ba ka ASEAN ko pendut ha ki benta kum ka type code lani print ni ki code ya ki CD bat kum ta ter ha ni kesigi ba mentang layo ru bani keren kam tam kum ka we na gidak bagi pradkhot kinlong kinda sutrai hapo jong ka ASEAN ha ka ba kinda register ya ladi lengba jong kani ka ID card kani ka ID card kayeng na kamenta jong baro ki pradkhot ki ba dei ki dkhot jong ka Khasi Jantia Raw Material Supplier Association ha ka bang ila ai shaki ba kinbat haki ha manlawi pawe na ki dkhot jong ka ASEAN ban langba jong kani ka ID ngin yo ban ya itu itau ban kamijan bat bangin yo ban yarap lada dai hakinu ginu ibenta jong ka jingkit jingba ya ki jajmar kiba bunjan di kani ka gini katto katni kiba ngilayo ban ya shim ya karailang ha kani ka sigi kiba menta bat ngej scam balang ba jong kajing ai kakti kamon kakti kadiang jong baro para dekat bat kajing trerat ba banlen ladi jong ki nongelam jong kadika association kumba julong ngasukwa hi banetu andian ba nakaliang jong ki nongelam bat kajing le ladi ka practice jong kadika KJRMSA kablas lang nudu arazar pra kam judon kajing shim lane ban pan bat o doring para member bat ni jule hababun gibenta banyo kumi kabai type code kabai type sheet ni jule habaman lah gijing yalang ni judon ya gajing no senyang daki para dekhot kabakat bakila la kadai shpau ka le arpau ka ladi salpau ka kat kajing la kajongki de kajing ai kakti kemon kakti kadiang kajongki lengba kita ki iki baro ka penlong iya kadika ASEAN ba kanang kiu syukrang ha ka jingtri kam ka jongka na ka benta ka bahamiat jong ki para dekhot baro apo jongka association badang ni syakmat ni pentik kenaru umba ki rangba nong yalam jokani ka ASEAN ki ba kham menchua ki bala lejno bila praktis ya ka jing long nong yalam ka jongki apo jongka ASEAN banlong ki bakhoy ki basuba bat ki ba shai kedar ha ka jing trekam ka jongki la ka dei ki kam ki jam la ka dei ha ka lain jongka pisa ka tingka kumtaru kani ka body ka ba thamai ka ba yo ban pat scam ban ta ski ngej scam ba kanlong ka ba shai kedar ha ba ka trekam na ka benta ka bahamia jong baro ki paradefat di tanggini kentin naso bana ai kulai ya baro ki paradefat di balawat poy ka jingelang kinong elam lagi unit paper bat kinong bat kam ladi kinong elam joka central body ai ba ka jinget rilang ka jungi kalong ka jingjong ha ka jing tekam jong ka association na ka benta ka bahamia jong ubabun ubalang kulai shi Megalayapost.news